Kani gade kedu darsan Meghalaya bani pediang subhai pi syakatup kubur jengi mentakajan mir haswa wing poi syaki kubur babnia nginya pechwai kimat bakongsan. An penklannya kabur ki pulet ha Meghalaya da kejing penkre ban penrungkam thamai sa lai hajar ngut hau banai rempang arajar atun real. Ka jinglong jingman ha West Garo Hills kala jai biang hadin ka jingjia sya penyap udil seng ong USP Abraham Sangma sya kem prangut ki badon kiti. Pan jing bensyai kaseng BJP Meghalaya na ka sorkar jela halor ka jingtmu ya kren ya sok bat ka kenhun HNLC penpau ya ka jingbom snguthu snguthau halor ka jingtmu ka sorkar ban ya kren ya sok. Badang yat kata masa India International Dance and Music Festival ke Bakhatway hanong ba Shillong da ka jingwan ni shimbenta ki nong Kyrgyzstan, Burkina Faso bat Maldives. Kanlong ka jingmentoi ki babuan ki samla watkam ha gejala Meghalaya ha ka baka sorkar kala depen kre ban penrungkam thamai biang sa kumba lai hajar ngut ki pulen ha ka tayo baar jong banai rempang arajar arphun riu. Kani ka jing penrungkam kalong ban penbiang ya ka jingduna nongtrei ha kaleng ki police station ki outpost bat ki battalion. Ha kani ka jing penrungkam unsa penlong rengkat ru ya ka interview hanong ba Shillong bat hatura na ka benta ka eastern bat western range. Uba Cyril V. Darlong Dingdo, ubalong u Commissioner bat Secretary Katanat Home Police, ulaong baka jing penkre kalaya cakmat bat ki babuan ki jing dankam ladep ban penbiang. It will obviously help. 3,000 is a big number of recruitment. It will help in ensuring that we are able to fill up these vacancies at various positions and various locations, in police stations, in outposts, in thanas and other locations, including the battalions. And definitely police requires manpower for many purposes, from law and order management to investigations to other policing functions. So definitely having 3,000 more police numbers will definitely help the police force, augment the Meghalaya police force. U Superintendent of Police ka West Garo Hills u Abraham T. Sangma ulayatho baka jinglong jingman menta ha West Garo Hills kala jai biang bana kaliang ki pulet kidang tresitom ban te lakam ya kinu ki jingjia. Katanat pulet kalabu ya ki pulet pahara ha ki shpautali ki jaka ki badan ka jingshong siir bat layak keren langru bat ki pulet ka Asam ban ya trailang. Kani ka jing apahara da ki pulet kalong hadin ka jingjia sya penyap jong unong treimon ngobha u dilseng em sangma ha golgau dangshen. Ki pulet ki layatho balakem prangut ki brio kenthop ya utrai ka parmau halor ka jingdon kti ban penyap ya u dilseng kadba uweipat utrai parmau udang light pet. The situation right now, it's under close observation, and we are taking all precautions so that the situation would not escalate. So we have sufficient manpower now. We have deployed into the town area. We have deployed in Ten Bell area also. So we are monitoring the situation closely, and we have lots of briefing to our officers also. We have done briefing, and we have coordination, meeting with other SPs also. In fact, I'm in close touch with my counterparts in Assam also, so that they can help us in arresting these people who are at large. Kaseng Bharatiya Janata Party kalapan jing pensyai na kasorkar jela lakan yai beteng ni em ban yakren yasuk bat kakenhun king atiar Heniltrap National Liberation Council lani HNLC. Unong aiktin kaseng BJP uba M Kharkrang ula penpau ya kejing sngokya halor ka jinglong jingman ha gejela ha kaba nakaliang ka sorkar kadang persyang banwanra ya ka HNLC sya kami ya keren yasuk kat bakani ka kenhun pat kadang yai beteng banle ya ki kam pentriam bat ki kam bian. Peace talks now is not a ploy to allow them to carry on with their various activities. So the thing is, the government has to. It's high time, because this has been lingering for too long a time, and the government has to make up its mind whether we are going to negotiate with the HNLC or we don't. And if we don't, then what is the next step? And you can't allow these kind of things to just linger for so long. At the same time, you're sending feelers to them,
But at the same time also they are indulging in criminal activities, which I think so it's very wrong. Ya kinong dia madan ki baju syong de jing de hakilenti ai kejat hakmat ke civil hospital Shillong lapen kenriak no syaki jaka bathamai balapen kre da ka sarkar khnang bakan pensuk ya kinong let nong wan bat ki kali bayat nakani ka jaka kinong dia madan ki lapen pau ya kejing snokmen halor kani ka jaka bathamai hakaba kila ong bakala kham kelut bat khambiang kila kenturu ya ki bor badai pet bakin pentikena banang ni syakmat kim dai syu ban sya ya kino ki brio ban syong de jing de hakilenti yat kejat Jiro eka sarkar bakla leshtama nei na perkara tugisnem arja kan riolite sushim shu kawang bet hatro kima komentar pat eka sarkar kala tong kala le ai ma nei baka si pendu jatin lagi sengongu eka tama eka liang ya pandu te ai kepat mo ya ki brio ma takin wan banyarap yang ni hanya yo bandi yo ban kamai Tinga sarkar mo daya perkhat lang ni prabaduk mo ini ba song madan unet kanno jingarap ba ya dar career club dei ayo to pusotu staure dang song dang sedak mata singi jam kala kam lalu in biat ante tambaya be bri ba kham ya rukatai ya be bri ba ya git so tikna di dawai kena pinda beru gun baja so kitiaro La rakhe ya kalingkhu sgi yo jala la kajong basan phusau ha Meghalaya ha ka arpuwei trek ukalalengkot ha office trekam jong deputy commissioner ha cleariat kinong tri sarkar ki bakan thop yo assistant commissioner u EA sangma bat ki additional deputy commissioner ki bakan thop ya u CP maukan bat u SR marak kila yashim bentalang ha kajing rakhe balapen i ya ki program tenrai de ki khna school na kathan haba ai jingkran hakani ka sngi ki ADC ki lapen kan mau ya ka sngi baka Meghalaya kala yo la ka jong ga jalla ha ka arpuwei terek ukala lengkot khat khandai spa hanyo puar bat kentu ya ki paj ba bakin don ka jing ya teli ka jing ya snothu jingmut bat ka jing trailang na ka benta ban no senyang ya ka roi kapar ha ka jalla from the block. I welcome all of you to this speech from the clearing. I forward the legacy of Meghalaya and the spirit of Meghalaya. To begin, District Officer Planning to welcome Meghalaya. Kaseng Kongres kala ong bahaga jela Meghalaya dan kamban penkelano ya ka sorkar da ka bakenno bakani ka sorkar bamenta kala yalam ya ka jela syaka lenti ka bamdei kaseng kala mahamru ba ka jing penkela ya ka skim MG NREGA syaka VBG ramji skim kan sakta ya ka rukom trikam hakeleng ki jaka ha Meghalaya unong yalam kaseng Kongres uba Manuel Barwar ula ong ba kaseng kan sakhi imbyang ha ka jela bat kayo ya kajing kersyan na kibabun ki longyeng haba penpau ya kijing hakikatu katni teli ki jaka uba badwar ula penpau kajing snus kem ba ka seng Kongres kan sale bha haka election GHADC ka ban solongshen. There are so many things that are happening as we speak also, right? So like the Manrega, it's one of those schemes that has been taken away, right? They're saying that it's just a name change, but ideally speaking, if you ask me, there's definitely not just a name change because it used to be a job guarantee, which means when we say guarantee, which means that every rural belt citizen has a right to get this job. Yeah, it is his right, which means he can demand for a job, which means that the government has to give him a job for 100 days. Yeah, with an income which is fairly okay for that particular section of job section of society. U Secretary Kaseng Hanyau Trap Youth Council
uba Isaac Basayomot ula syakot hajir daki pulit kesadar police station henin kasngi halor ka jingjia jong ka jingyap jong wei usamla uba la syak keno syak bom hamuda kendailat ha usnem baladem. Kani ka jingcia kalajia haka arpulai terik unai wing arhajar arpusan haka ba uni usamla ula klat no haka jaka sumar han Nazaret Hospital Shillong haka sau terik uno pra. Uba Isaac ula ong ba amsyam la penpau ya ka kerteng jong u lani ya ka HYC haka ejahar bat kani ka jingkot hajir ka dei tang na ka benta jong ka jing tokin. Haka ba ulakam ba kani ka jing keno ka dei tang kan kadau ba ki bisni ya ka seng ba ka trei ban ya kun persya ya udrok. Kajing sakot jangan tak singgah ni dari luar kajing kadang kajing apa nunggu kena beri drok sadik FIR kami semula dan kajing mensyat ni dari tidak buat beri keba lak melong berset ini bisni kam kebagi ni dari kenok ini bah ni lak ni dari mangi pada mentah dari awan ni mentah lak lak keli dapuh kulit dia ni kemudian mentah ini bah nak yang dulu kasih dan mentah tak itu so ni pada form yap kena. Menu tak kerja, menu tak. Kerja sak bom tak kena kali kakak arpulai tarik November. Buat kelat akak sau tarik Desember. Kaseng samla hima langrin kala penpau ya ka jingbam sngohun halor ka jingbam pentri no ya ka surak ka bajrong kumba 100 kilometer na Lailat Shaborsora ha southwest KHASI Hills. Na ka benta kani ka surak lamang pisa khat pra klur tengka hausnam arhajar arpulai Henry menta lajan asnem amsyampat lasdang ya kakam hadian balabu ya manong rim. U Presiden Kaseng uba PS Lengdo ula ong bau kontraktor bersimti ya kakam u klempat lasdang AA RUM katba haga jingtho ka penpau baladep ban pentrei kumba khatsan na ka shispa ya kakam kahima ka aipor Henry benai ban pendep ya kakam badlada amla ban pendep kan samudoi da ka mukot duma hakmat ka an. Hadin bangiwat dekat RTI ngilap balak sanction ya kani ka surok ke 100 kilometer na po Lailat Shaborsora ka amount ka balong khat prakrur bat ban pendep hapo arsnem arpusau benai dan re indang ilawan ban jurip hakani kapur ngilap ba ka surok kampat sedang ban trei bat ngikentu ya ka department ba kidai ban pendep no ya kani ka jingtrei lakum nuk nom ta hapo riu benai ngin pej la kani ka jingtrei kilat neman pendep bat la dana kaliang jong ki kimla ban pendep na kaliang jong ikum ka seng in sasim da ki wei pat ki senjam la rangi dei ban lej sapo ying ka syariru ni hab ban lej nama banginum ailat ban ong ba naka hima ka jong ngila ai song bha ya ka ni ka jaka bakin pi ya ka surok nama ngi song tu bangi don kam ya ka roi ka pa ka development claim sim land compensation ni AUM La penlong ya ka regional kam arhajar arpunriu halor ka food security ha yeng dorbar snong ka dekia west ha east Jante Hills da ka office u deputy commissioner supply rengkat ka jinge trailang bat ka Meghalaya State Food Commission ha ba ai jingkren ha kani ka program u chairman bat u IAS bala shong thaj uba DP walang ula penpau halor ka kamram jong ka commission hapo ka National Food Security Act arhajar khatlai ka baki nong tre kila penpau halor ka jing dankam banle KYC ya ka ration card bat ban penkala digital ya ka rukom sam ration khnang ban pentikna ba ka jing sam khaw bat kiwei ki jing bam kanlong ka bayat bet ya renti bat ka bom dan jing thut Kabut lai benta kidan ki kam ki jongi kawai kade na kalian ka food and civil supplies ban pet ka jing ration ka ba ram tai na school ban pet ba ka biang ka jing ai Jaya ki school lembaga midday meal berkebalai haki angkat wadi centers ba ki long keme ki armen ba ki klum kena ki bahapon dos nem ki de badiyo ke jing sumar ke biang ba ke bam ke di ke biang Kumshi benta jong ka jing yalam paj ba halor kumno ban yada na ka jing shongkha khna ka District Legal Services Authority DLSA East Jante Hills kala penlong ya ka legal literacy program kam rally hanne ka sngi ka te ka rally kala sedang na Kliat Higher Secondary School bat ya lengba ka yo bat la penkut hayeng dorbar Kliat West ka jingthmu jong kani ka program ka long ban pensnu tho ya ki pat ba halor ka an ka bayadei bat ka jing shongkha khna bat la kentu ya ka jing snok tilang jong ka imlang salang ban yada ya ka hok jong ki khna
pertama negeri di Israel. La penlong ya ka program ka basisngi halor ka climate adaptive water harvesting menta ka sngi da ka office trekam jong ka divisional soil and water conservation officer ha utirat sing memorial hall hamairang u field engineer uba ar rentathiang ula a ya ka jing hikai halor ka jing penne pensa ya ka bat ka spa amaryang ha ka baki nong shong snong ki nong yalam snong bat ki khot ka VEC ki lawan ban ya shimbenta bat kentu ya ka jing trailang jong ka imlang salang na ka benta ban penbiang ya ko ombam umdi hakipor banwan jing pensa ki item ko bala matai isar esko Kata masa India International Dance and Music Festival kabakhatway kabalapenlong da ka ICCR Northeast ha rengkat ka jingetrelang ka Meghalaya's Art and Culture Department kadang yat menta bat lasai ka sngi ha ususutham auditorium Shillong ha kapor Henry Baji Janmit kani kata masa kabalas dang na New Delhi kan beteng syakinong ba akum ka Bangalore, Baroda, Ahmedabad, Jammu, bat Chandigarh, bat wan shimbenta da ka kenhun na Kyrgyzstan, Burkina Faso, bat ka kenhun Fusion Rock na Maldives. Mentang inya pai syaki kubor na keleng ka than syatay lammi ngi. Katena transport jong ke Manipur menta ka sngi kala pli pai ba biang ya ke interstate bus terminal ha Khuman Lampak hadien ka Shiphousnem hakani ka jing yalang pli perda la kawe lama ya ka jing sedang trekam ki bus da ulat ke jela u Ajay Kumar Bhala ka jing sedang biang jong ke Manipur state transport bus ban trekam na ISBT kan pensuk ya kalet kawan hakeleng ke Jaka bat kan penklan ya ke rukom trekam katena transport ha ke jela. As we all know, ISBT was originally inaugurated in 2011, mentioned by additional CS, to serve as a modern gateway connecting Manipur with the rest of the country and to facilitate orderly, safe and efficient interstate transport. However, despite the efforts, whatever happened, and involvement of large chunk of public resources, the facility did not witness sustained operations. Although some buses began operating intermittently, but around 2015-16, the terminus was never fully utilized as envisioned by government. So consequently, a public asset, this valuable asset remained largely unused. Mentang inya pai syak kubor na keleng kari. Ka Beti Bachao Beti Padhao campaign kala dapura khatway snem menta ka sngi haka jingtho ka bala pelat lengba ka social media u menteri rang ba du kari u Narendra Modi ula a jingyaro ya ki khon kan thai kari da ka ba khot ya ki ka Lakshmi of India but penpau ru halor ka jingno senyang ka chongki na ka benta kari habaro ki liang lasdang ya kani ka scheme haka arpu artarik u kala lengkot arajar khatsan hapanipat Haryana but ban yarap ya ki longkemi ha kari ban yarengkat kerdan bat ki shenrang ban penduna ya ka jing pen shongkha ya ki khna bat ban plilat ya ki khon kan thai kari ban yadan bentalang habaro ki kam ha ka imlang ka salang nadu balas dang ya kani ka scheme ka ratio jong ka jingkha ki khon kan thai ha kari kala kiu naka khandai spa khat prangut house nem arjar khat saw khat san sha ka khandai spa lai phongut hadu menta kani ka campaign kan yai beteng ban kentiu ya ka hok jong ki kenthei ha ka puli puthi bat ha ki liang baro ha ka ri baro kawe mentang nya phai che ki khubor na kaleng ka perthei
Presiden kari Amerika Donald Trump ulai ro ya menteri rang ba adu kari Narendra Modi haka World Economic Forum ha Davos. Da ka baong ba Modi ulong kum uparalok ubajan jong Trump ula penpau ya gajing sngows camp baka India bat ka Amerika kin poi shaka jingyate haka khayi pateng. Kani gajing keren kalami haka por baka Washington bat ka New Delhi kidang ya gajingnya keren ka batmu ban penbet halor ka khayi ka pateng. Habakali syapang gajing yate kabala ban mi haka khayi pateng Presiden ke US ula ong bakindon ya gajing yadai kabacan. Mentang inya pai syaki khubor ya lekai. Ka West Jantia Volleyball Association kala penlong ya ka lempung yalek kai Meghalaya di Open to All Tournament ka banengkong Hamadan biar ka belai Leon Mission Compound Jowai ha ka lempung kidon ki kendai teli ki kenhun yalek kai na ki shinrang ki ban yakun ha ka knockout but lai teli ki kenhun na ki kentai ha ka league Presiden Jong Kaseng uba lamat lalu ula pediang sengobha ya ki nong isim benta bat ula penbenai ki jengkershan ki bansawan na ki bor penya distrik. Ti benta pat ngin nyepet ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha keleng ki benta jong kejela. Ha tura ka jingkriat kalong khatlai degree Celsius bat ka jingshit kalong arpusau degree Celsius. Ka jingsngam ka hau menta ka sngi kalong san phawei na ka shispa. Haba pai pat shanong ba shilong ka jingkriat kalong 100 degree Celsius bat ka jingshit kalong khatpra degree Celsius. Ka jingsngam ka hau menta ka sngi kalong saupenyo na ka shispa. Kan bah jawai pat ka jingkriat kalong 100 degree Celsius bat ka jingshit kalong khatpra degree Celsius. Ka jingsngam ka hau menta ka sngi kalong saupo khandai na ka shispa. Kasun benengkan Shai Hatura Shillong bat jawai. Suaban poi sya kabakot jong katup kubor ngin pet biang sechisian yakimat bakongsan. An penklan yakibor yakabor ki pulit Meghalaya da kajing penkre ban penrungkam thumai sa lai hajar ngut hau benai rempang arajar apun rio. Ka jinglong jingman Hawes Garo Hills kala jai biang hadian ka jingjia syak penyap udil seng ong USP Abraham Sangma syak kem prangut ki badan keti. Pan jing pencai ka seng BJP Meghalaya na ka sorkar jela halor ka jingtmu ya keren nyesok bat ka kenhun HNLC penpau ya ka jingbom senguthu halor ka jingtmu ka sorkar ban ya keren nyesok. Bat dangyat ke Tamasa India International Dance and Music Festival ke Bakhatway anong ba Shillong daga jingwan yishim berta kinong Kyrgyzstan, Burkina Faso, bat Maldives. Ti perlok katung ila poisha ke bakut jong katup kubor menta ke Chanmit hadu bang Indonesia biang bat pi la syai kesngi hakapor nyau beci Chanmit kublai pi baro.